khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki shikurim kiba dang jah rngai haduh mynta ha Sohra ki dei kiba shim shuti ban leit shangkai pyngngad hadien ba ki la dep ïathoh, ne kaba khot ha ka ktien phareng honeymoon. Kine ki shikurim ki dei kiba la tip kyrteng kum ka Sonam Raghuvanshi bad u Raja Raghuvanshi kiba na Indore, kaba hap ha ka jylla Madhya Pradesh. Katkum ki khubor ba la ïathuh ki pulit bad ki khubor na Madhya Pradesh, kine ki shijur ki dang shu dep ïathoh ha ka 11 tarik mynta u bnai, bad ha ka sngi ba bud, kata ka 20 tarik, ki la mih na la ïing ban leit jngoh nyngkong ïa ka Ma Kamakhya Temple ha Guwahati, bad nangne ki sa leit sha Shillong. Kiba ha ïing jong kine ki arngut shikurim ki la pyntip ba ki la ïoh ban ïakren khatduh ha ka 23 tarik mynta u bnai, hadien kata kim ïoh shuh ban call namar ka phone ka la lip. Ki khubor ki ïathuh ba kine ki shijur ki dei kiba wan na ki longïing kiba ïoh ba kot bha. Na ka liang ki khubor, ka Sohra Civil Subdivision ryngkat ki pulit, ka tnat SDRF bad ki nongkitkam shnong Sohrarim ki la leit rung sha ka khlaw bad ki riat kiba don ha Sohrarim mynha ka sngi ka 27 tarik Jymmang 2025 ban leit wad ïa ki shikurim kiba na Indore, Madhya Pradesh, kiba la jah rngai haba ki leit kai sha Sohra. Kine ki shikurim kiba la jah rngai ki long ka Sonam Raghuvanshi bad u Raja Raghuvanshi naduh ka 23 tarik mynta u bnai, katba ka scooty kaba la shim wai na Shillong la lap da ki nongshong shnong ha ka 23 tarik Jymmang hajan Golden Pines Dhaba kaba don ha Sohrarim. Kane ka jingleit wad ki pulit ïa ka khlaw bad ïa ka riat ha Sohrarim ka dei namar ki la lap ïa ka scooty ba ki ñiah hajan ka Golden Pine Dhaba. Haba ki pulit kiba don 60 ngut duna ei ei ki la rung shapoh khlaw bad hiar sha ki riat ki ram, ki la hap ban sangeh shuwa shipor namar kim shym la lap ksai ei ei. Na ka liang ki pulit, ha ka 27 tarik mynta u bnai ki la hiar biang sha Mawlakhiat hajan Nongriat ban leit wad biang ïa ki, hynrei haduh ban da thoh ïa ka khubor ym shym la ïoh ksai ei ei. Kumjuh ruh ki pulit mynta ka sngi ka 28 tarik ruh kin dang bteng ban leit wad ïa ki haduh ban da lap. Kum ban shu pynkynmaw, kine ki shijur haba ki la poi sha Shillong ki la shim wai da ka scooty ban leit sahkai sha Nongriat kaba don ki jingkieng jri.